Kulipi borong apnya sampai page kini ka video ni channel jo kertai jo Ferdinand Rani barang ni kelim man kan IP ki report ki ba red ki ba lingkot halo jong coronavirus but kani kede ka shiterik jong bana yayong arjar arpong ngali mata kani ki jaka ka pher but subai sha pan ngal mar kede ha rut surok but kalam chem shitom khniat namar ka jing ya jong kali but ki wei ti subai sha pan nga ban company khniat di volume kat la ka di ai mo to ti ka hadu pangale ni ka video ki break bla yo ini khnyang jing pang kale selak perthei hadu ni khliman kani gade ka badang shu dep pen thamai badang shu dep kentiu nah hakani website dang kumenta kum ba khatsa khasan minute ye menta ngale ka porsan san buji janmit jongani gasngi but kata kalong ba ki break bla yo ni khnyang jing pang na ha kaleng selak perthei hadu ma kani khlimat ki lakot ka pralak nyu pelajar nyu spa rif nyu ngut tina lor kata ki dandu ki bala khlat no ni kan new no ni khanyang jupang bakata kala kwat dia kasapula hajar arspa prabu prangun nalor nantai ki bonru ki bala yo khia bat kata kala poish ka shilak prapsa hajar news pa nyu puingun ti kuma kalong hi hakini ki sngi ki bala dab ka Amerika kala ka don ka benta ka beningkong kerdan ka beningkong ka ban bone kini ki ba yo ini khanyang jupang bat kata menta ka don kalau kot syaka silak prap kena ajar sa soasan ngut ki beri bandan di khnyang jingpang hati po di Amerika ka bawan bar di Italy biang kade ka kadan ku silak san ajar news pak ne puar ngun data penbud ka Spain ka balai ku makalong menen hi bat menta kala kot ka silak ajar sis pa lai pun riungun penbud pada ka China ka ba kitang dak hendiat ba ban menta ka China kadan tang ku ba prap we ajar san spa san sangun data penbud da ka Germany France bat kiwe bat hakani ka kenti ka India menta menen ha jing sha kadan ka kerdan ka ba saupuwe henry menta kala kot ka kerdan ka balai phnyo ka bomot kala sedang kiu bat ka hadu bangale kani ka video na kani ka website na kata ka de ka bing.com mo bapila ban labi kani bing.com/covid makata ka hadu bangale ni video kala kot ka khandru spa lai phnyo ngut ki beri ban yo pang hani hari India but nalor nang ta hakani pat ka website jong ka hakani pa website jong kani ka Ministry of Health and Family Welfare jong ki India kani pa dang shudap kentiu hne mestem khandai buje tigomot ka bathamai yamatahi kampat don but kadadu mane khandai buje mane mestem ka kum ki report nak sarkar India kalakot ya ka khatsa uspa anri phungut ki brio ki man yo in khnyang jingpang hani ka ri jongi bat lai phu prangut ki de ki bala khlat no ni khnyang jingpang ban nalor kata shispa lai phu arngut pat ki la yo bar discharge no ban la yo ka jingkon bat hakani ka sngi mentang ai ka ru kompendek thamai jong kani ka website but ka khamlong kulmar khaniat har kompendek ikini ki number nakarukom ka baki ju pendek man kapor ngangai ki na preng jopi ki baju pet ya kanir phila ban saki kata ti henry kim sim ai pat ya ki jella ki bapher la ke jela ayu ke yo kat nungut bat kumta ter bat mentan de ki shu ai kelum ben bah ka ri bro we ka lok khat sa spar ri pun riu ki bala yo khya bro we ka ri ka del sis pa lai puar bat bala khlam no bro we ka ri ka del lai pu prangut ti kan khamsem shitom ya ni khlimat bangana IP ki jing tip ki batikana halor ka jela ayu bala yo bala da de bala yo ki jing tip ki babnya ngan sanang yai IP ki report mo ti henry kat kumi kani ko ipat ka website ka ngalap hang ni kidon ho ki katu kani ki jela ki ba ki la ai ya kini ki number pen ban henry kum mangi mi yo ya ki khubor bat ki bi ki we kum hapo ka Northeast Life ma ha ka Northeast Life bat ki we ki telong khubor la pathai khubor phila ban lap ikani baka bahadu menta kani ka news ke kita sudah pelaj ni khubor bilang pelaj menta sanduna janmit naka Northeast Now mo kani ka khubor katkum ka Northeast Now ban long katkum kani khubor ni ka telong khubor long ba saungut kibriu ki napo Assam kilayo yuni khnyang jingpang mo saungut napo Assam kilayo ni khnyang jingpang henry ko mango mene naka website pat jong ka sarkar ka bomot ka official website jong sarkar kampat shimla la ya kani ki jingkhen
ti ka bamut lada kadan kijing pentamai kijing kentiu thamai ngan sai ya kita hagini ki khindiat kentai banwan lani hadu la shai sundan ti kumangi tip kani kijing ki halo yuni khnyang jingpang kadai na tu kijing ja kabalaja hang ni hapo kabalaja ti hapo Delhi kata hapo Nizamuddin nanti buat Delhi nak ada ujung tu ka tabliki jamaat ke bagi kilet ki riungai muslim kaban leit ban rakhe ban idan benta ka tu jingle ni am kata tabliki jamaat hakati ke jaka ke Nizamuddin hati apo Delhi kilong ba shibun na po Assam bat shibun run na po shibun ki babun ki briu ki balalej hakati ke jaka kidan ru na po Assam kidan ru na po Meghalaya tina Meghalaya laong layo jingkhen na kisa na sarkar Meghalaya bar philap ni ru philap pin sakhiru ikani ni kitlong kubor la pathai kubor baper jog jala bakata ka batai shai bikidan kuma nyungut na ni na po jala ka jongi ki balalej khati ke jaka but sanmut na pedeng jongki ki bala tes yoni khnyang jingpang hagati jaka loong ba ki long negative ko mut ki khlam yo ini coronavirus mo but ru karhadu ni khlemat ba ngangan kren ni phi ki dang don ni hagati jaka na benta banle ek ta ka ban pen kerpang le ni te kata self isolation kum la batha dak sarkar India but ki don hagati jaka karhadu menta manne ti arngut pana pedeng jongki ki don nyongot ti arngut pana pedeng jongki bat kilale nyo sapo Lucknow kata kadai hapo kejala Uttar Pradesh but karhadu menta mane bangale kan video 4 dan 4 menu ki banman phai pat na nakati ke jaka saka jalla ka jongi kabamot karhadu mentahi 4 dan menu ki banyo ini khyan jingpang wat kita ibadan chathiru ki test negative wala kataru kidang dan hapdeng ke jing sumar khanang man pentikna ya kata kamet ke jongki la kalayo ne amito khyan jingpang babanai lu jing sumar ki badan kam hakati ke jaka ti gumanga batay mane hapo Assam kiladan saungun ti kani ru la confirm tu health minister bapet ya ka tanar ka ko khya u Himanta Biswa Sarma bat nalor na taw la airu ka kerteng hakani talong ko la airu kerteng jo kini ki saungun kini long ki kerteng bat ki karta jo ki Muhammad Arsad Ali khakanda islam na po Nalbari nata Muhammad Hazrat Ali Henry Fusnem na po Jagirod nata Muhammad Nuruddin Sanfusan Snem na po Jagirod but Muhammad Joban Ali Safundri Snem na po Jagirod ti kini kidi bla tikna bala yo ini khanyang jingpang hendrai ku manga omane kampat sim ladan kanu kejing pin thmai ni kejing kinti haka website jong ka sarkar India ki nalor kini ki baja Assam te kom Manipur ku mangi nglate Manipur bat Mizoram ki dan marmar ko wei ka case te karhadu ba ngale ini ke video lada ngikhen kelum yamenta ngiladan ku bahandriu teligi case hakani kat than chate lamingi ke jongi lani ka north east ke jongi ki briu ki bani yo uni khnyang jingpang te nalor kita ki saungut ki ba la pentikna ba ki la yo uni khnyang jingpang ha Assam ki don ru ki bedang le kita sebagai bedang up ite ki report ke ban pentikna ya kata jinglong jingman jo kamet ke jongki te kani ba ngakwa ipi ba pinshai kalong ba kumbangi ru kumba borok ki jui kali na koi kapor ko pan ba hato Assam ladan em ti menta kani ka shai ba hapo Assam ladan ti bat ka ba kongsan yengi hi kum ga imlang salang ye kai bangi dan kamban le ti kata hi ka baju batai na kapor ba kata ki social distancing kaba ki babun ba ki binyaw ba kani namar ba ki babun ba kim shimle ye kani hakor kom ko badai maka babu jing sir ko babu jing ma jing ting ru ikim lang salang ti sko ba ban shim khya ye kani namar ki babun hi kumbakalong menta ki shim sting but kumangi tip menta ka ba kalaja po Assam menta bat kanum sulam ladangim shim khya kanum sulam man poishni jila jongi but ya kai ka bangi laile shitam boros kata kalaban supulom e no namar kijing le sting ki jongi te sobha ban shim khya kani sobha ban shim khya kani hakim lang salang ka jong phi hakalenti singking ka jong phi hakayat ka yeng ka jong phi te kani ka banong ba wat tieng sobha wat tieng ba wat kulmar nitip hoy ka Assam ka jan ba hang ni nakinu bentaru ka Assam ka jan me ba Meghalaya
Henry ya kani ngalong ipi wat tieng wat kulmar ban namar ba uni khnya jing pang ngila banile ko ma ngong lu basdang ngila banile ba kata ka ditang ka jing ya tri rinti ka jing tri lang ka jonga ka jong phi ka jong ke blang salang hi borok wei jong ka snong ka thau rinti bat ka sarkar ba ki jing betha rak ba bur ru ya ki jing betha ka sarkar na ko wei ka singi ko pan sko ba ban pej ki kot khubor so ba ban pej ya ki jing don kam ki ba kirki ki ba la ban pen banana ka snong ka thau ni ka district ki bor penyan khnang ngin la bania dai la dia da ka babut itai boro ngila bania dai la dia na ka por wi ka sing ko ipar khana ban la bania dai ngi uni khnyang jingpang ngila bane ikani da ka jingkerman ba da ka jinge ngila ban la chasilyang namar ka shong ki jong pi ki shong ki jong i baro i pi we ba jingi tri lang ka jingi baro kala ban wan ra ngi ka jing jom ti hadu bingin ngin nei kilo par ko ki video di bangan wan ra par sigi wi par ki jing tip halor jong uni khnyang jingpang nei subscribe ban ngi share ni video na ka por khana ban ai ya ka jing tip na ban jong itur ki bampat tip semua bah ban yat lang mo batai lang da kalong da khtin na kalong da video na kalong da kanu semua bah ban pinsap ni khubor halor jong khnyang jingpang bagata social distancing ni ka jing iwi ni we kalong badan kam ban thet ki jong khti ki jong pi man kapor ba pi mi ki jaka pat ba bat ban sumar yala dia ya ka jing sam ladi ban shong shiyang ban mi chenu ni ki jaka pat ba khlem da don kanu ko jing don kam ko kerki hadu bingin syampa wi video kerta jong di furnan rani kublai